MLA jong kamauring keneng konsistensi ubak HS Kharpran. Hak jing le ban pek ngam daga jing bit ke jing biang bat ke jing pendengkam. Ya ke jaka sumar pok konsistensi jong menen gasngi ulalik ban jurib. Ya kamauring keneng community health center bat komjuru. Ya ke ding paso primary health center. Ke jing jurib jong ni unong mikmat pajba ya ke niki artli ke jaka sumar. Kalau menyok jing tip naki doktor bat komjuru naki nong tray. Ya ke jing bit ke jing biang. Jong kini ki arteli ki jaga sumar ki badan hapok mauring keneng konsistensi. Ubak Kharpran oleh tu bah kali ka jenglet jurip ke jong bat komjuru akaji kendu bat ki doktor bat komjuru kini lam sinong na kini ki arteli ki jaga ulalap bat kini ki jaga sumar. Ki badang dan haplang ki babun ki jeng duna kamtam e akabedai buka jeng dan jagi doktor kitar sumar bat ki kiwide ki jeng kam. Mauring keneng CIC ia kabala penia ki kat kisna bala kentiu kodan ya kana ke primary health center ke community health center ni ke jing terikam jaka pat kadang long hi kum ke primary health center kam tam e akaliang ke jing dan jaki doktor wa kam juru akaliang ke jing dan jong ki tiar kita la ki kor ki bor man sumar ya ki pai ba ki bon sim dawai bat ki bon man thia sumar ha kan ni ka jaka sumar hading paso PHC pat ubak Kharpran ulalap bakawi ni ki jing e ki bakani ke primary health center ka kandu kalong kejing bamdan ke ambulans banket ban ba ya kinong pang bat ya kini kido ki jing dan kam ki bakerki kejik po lap ru bagi ki jaga sumar kilong ki pun ba ki brio ki bawan man simdawai bat ki bawan cha sumar hane kejing hendrai kejing bambyang kejing dan jagi doktor ba kejing bambyang ru kitar ki la jing sumar kala pendeko sibun ni kejing trikam jagi ni ki jaga sumar bat kala long ru kejing ba kejing iben ya ki pai ba nang kendong ki bawan wat ki la jing sumar nakini ki arteli ki jaka sumar ki badan marjan kisnang ki chongki bat kumjuru ki bawan ki jaka ki bakam jangai ha ka jing shisha ka jing don jing ki CHC bat ki PHC ya ki jaka no ka dong kalong ka jing rap ka khrau ya ki pat ba ki badan plan ki jing pang jing stom ha ka ba kem na kam shu ban wan se ki jaka sumar ki badan hadang ba shalong nomor ka kata ya ki lai kawan ki chongki bat kumjuru ka kata ya ka jing lut ki jing sep ki chongki bat ka kata ru ya ka jing lut ka sngi ki chongki ha ba ki wan nak jaga ki bajengai ba komjuru ka jing lut ka babun yo kalat ni ka ban trip ya ni ka si pomol kring pada jing trip ni shamba ka kum bala thong tu bala de upgrade ni ka si nak pe si success si ni pe hang tu ni let ba shamba ka kum banom su si kalong ma kami ham ka pa ki doktor dan kam sangut ni ki badan ta langut kembam dei ka lang ka kum ka prescribe nom song ke si tang ka nge shamba ka ni ka infrastructure ru ka sang sai ka PC padon ka nu ka ta ka shin ka ba apan kiu shek ta ka standard song ke si ta ki bun ma ki chuna ha ka ba ki staff ka byang ta ka jing thiar pa byang ba ki bun ba ki jang kam ka ba ka kum si noms ha ka bang shamba uti ru padon ka di ba test bo community x-ray scanning kapadon kan ni ka bu sibun ni ching ya ki dong pang ban ni thang mom kren i trip po ni PC po di paso ni ru sham bun i ching na pat kum nong kong ka ba ki don kam ki ambulance long bla stamba ni kren ba dia nu ba ong ba la propose la kam stam na ambulance na dum tam pat yo tip ka taw pat ni budin ba don kam la ambulance ba ki dum bun ma ki dong pang ni thang ka ba don kam ambulance ban ki dong pang bun chen kam ni ka si bat kam lu ba ni si ba tuna ki doktor tang wei ban pe ni ka si dei kam nang no argot ta teng ta doktor umron kan bu si ni chi pang ni thai ka tu bun ti chnong ba tu ko ru kam ki staff nurse don kam si chu ma ba kalong ka chi si bu tam don ki staff ru bien ba chin tuna ki dawai ta shin ban bun ba ke chino kam ba ni ka PC kan nang si khot ni budin ba ka sokar ke de nei ai am pa chino kam chong ki no song ni thang kam tam lo wa ni ji butu man ka si mundu nai ga aspa gut ki nong pang patients ki wan ki pos ke por ni ga bu shai ji ke bun ba ki nong pang wan ki butu ka ta ri chen ni bun ma na dei ba nang si khot ni budin ba ka sokar ke de nei ai am pa ni chino kam ni si ni si khamat khang ba ki ni drill ki ba chencha ki ba duk ki ba kam tam mon ki long jing ba duk kin kam suk
berjadi gila sumar cuki